Đây bắt hỏi cả election MDC người ta còn sao lỏng xem là sẽ hadin rượu bên này thì cả chính bên kia trong cái parti cũng bakal julong ngin yai pen kia dah kaba ngin haban penting kenapa yang ban penting ya ki unit ki jungi nadu na ki village level hadu ki primary level hadu ki block level hadu ki district bat hadu apo ka state level ban penting kenapa ke election MDC man ba ka parti jungi kan yo ya ka jing job Kabupaten Buram Hakim Babon ki konstituensi hapo kasi bajangnya autonomous district council. Hoi ka jing job jing rem hak election kadon be. Kadon ka por ka ba ka NPP ka job tang arngut ki MLA. Kaladon ka por ka ba ka NPP ka job khat khentai ngut ki MLA. Bat men hakane ka election ka ba sudah pewarja rahulai ka NPP ka job tang arpun reungut. Da ka jing wan penyeso jong arngut ki MLA na seng PDF nila poi hadu arpopra. Bata ka jing wan nyeso sak laingut ki MLA jong ka kongres manakane menta ka parti jongi kalayo ika single majority ngila poi menta so nomor balai puwe ke ban ong ba ka parti jongi kala telot halana ki pajba kim san so kata ka de jing kren jong ki opposition ke ban ong ba amdon basan ya so ka parti jongi ru hoj haka election MP ka sudah ngisa rem ngisa job haka election ten rei ngidang yo kabut arlak dunai kata haka MP election ya kini ki local election PCUI ya kajing wan biang jogi ba ban yasno bat ka parti ke jogi tena kalian ke youth front in penting kena ban presitom ban yakon ya ki ne ki jing yakindo jongi ha ki ya leti jogi na ka bentaman pengklan ya ka parti hapo jong kacelai